Halo Paralok, saya simpat hagane ka video nganai ka jimentip ya ki kam lapla da ka sarva shiksha abhiyan Shillong namun ki post trong ki blog accountant. Te page hagane ka video haduh banda kot ngan pensyaya pi ya ki nomor ki post ki velaj ka education qualification ka jinsiu ka age limit bat kumnoban apply. Te Paralok wat kler ban subscribe ya kane ka channel bat kumjuro banai laj ya kane ka video. Ka office jong ka DMC SSA Shillong ka code application ni piling ba ka standard application form namun kini ki post jong ki blog accountant but kabdeiro ka post jong ka contractual basis but clustered pen submit ya ki application form go jong pi kadai haduh ka option 3 Oktober arjar arpulai te ha ka post jong ka blog accountant ki nomor ki post ki belaj ka don live post but Hakarta ka fill up na apply kadai hakarta ka ba khatpra haduh ar penyusnam karta but ka election part namanta ki SC ST candidate kadai katkum ka government norms but ha ka jinsiu ka ba ar phawajar ha ka shibunai te mentang ini page ya ka education qualification te namanta kane ka post jong ka blog accountant ka qualification ka ba kisim kadai lengba ka bachelor of commerce ane ka BCom lengba ka accountant degree but license ka experience ha ka accountant lengba ka knowledge ha ka computer but ha ka selection process part kadai lengba ka interview te Paralok kumno fill up na apply ya kane ka post jong ka blog accountant te Paralok lada pidon kamon bat ka karan pule fill up and submit ya ki application form go jong pi lengba ka standard form kumjuro ya ki photocopy jong barok ki certificate bat marksheet but pihak pen submit ya kini ki application form go jong pi sya ka office jong ka district mission coordinator SSA SEMM is Kasil district Shillong haswa ka option 3 Oktober adar arpulai te Paralok tangini jimentip hakane ka video Khublei shibun.